Ba bala jirani MDC kanopo konstituensi mtagasngi ulalum ya borok kino yalam right adu kisim kileng do right kilongsan mansan ki bahap ki right baper jukanang po konstituensi bane kran hakabede bagi kam basateng barka district council haba kran shakila pathai khubor hadin ka jialang kabala long hayin dor bar nopo ba bala jirani ulong bakum ka dor bar hi borok kawei kabala long hakatigasngi kilekran halor ka jingpan bana jungka ki HDC hakabede bagi kur ki jait ban register baka district council bana keleng ki right baro ki bahapa po kanopo konstituensi kila menjur ban lek loy kene kam ban ra shaka district council kumjuru ki sengkur jung ki kur baper ki ko ban register no baka district council krang bat pensuk ha ka bedai baki kam baper baki kur ki jait ki bagidan ulong ru bahak te gasngi layo ru bane kran halor ka jing masa teng kariti ka dustur ha ka bedai ka shaw bhoi ha ka baka district council klada ban pha ka amendment jong ka khasi social custom and lineage act namar ka bedai ka jing shaw bhoi ki khun ki bayo ki kimi ki bomdei khasi ne ki bhoi ki ma jing ek ba khrau kham tap ki khana school ba ki mla ban yo ki schedule tribe certificate namar kane ka ain kana sa kur ka kti ulat ka jala barum pat ai ka jing manjur nakal yang ka dorbar ka balalom tagasngi ka shimru ka rai ban lei kandu UCM ka HDC ban karpat ban aino da ka executive order khanang bakane ka kam bala sa teng bun banai oni ban pha sha ki DC office nakam ta ban yo apply ki schedule tribe certificate jongki khana school bat kum juru ki samla pule shushu ulong ru lengba ka te ka dorbar kabalalom tagasngi kum MDC rengkat kini alam right kina pen klanya ka bede bi dorbar right khana ban la ban pen bhai ka sanchar kadar tan rai ha ka te ka thain nagaliang jong akum MDC jong ka longpo konstituensi ngapan pau ka jing kublei ka bakarpang ya kini ki langdo right ki sim right ki longsan mansan ki bahap hapo jong ka longpo konstituensi ka ba ngilapot karpang ya kane ka jingelang ya ka bangin yo ban perkhat kato kan ki kam bede bat jong ka dong ka than ha kane ka si bat kum ka dong ka than hi ni penpau ke jing dokumen agaba ni yo banya kendu kumne banya keren markhmat agaba ide bakatu kat ne ki kam ki bede bat ka district council agane ka singi kum ka dorbar hi borok kawe ni la yo ya karai ban ya pensngulang agane ka singi halor ka notification ka balami napo ka KHADC agaba ide bat ki kur ki jai ban register sapo district council bat kirat borok kawe ki bahap apo nompo konstituensi kila ya menjurlang ban le kloy ya kani kam ban register ya ki kur ki jai ki badon haman la kirat ki jongi bat ban ra angkai apo district council bat kabar nangta ngila yo ru ban ya keren ba ki sengkur jong ki kur ki baper jong kani kadong ba kathain ki jongi ni kwa ban register no apo district council kenang bahkan pensuk akabede bat ki kam ki bede ki kur ki jai ki jongi ki bangidan ban nangta ka balai ngila yo ru ban ya keren halor ka jing sateng jong ka riti gudustur ke jongi hawede bat ka shaubhoi ka ba ka district council kala dep ban pas leng ba ka amendment ya ka khasi social custom of lineage act 1979 bat halor kani ngila mat jing e shibun kum godong ka than agawede bat ki khun ki bede na kakemi ki bomde khasi ane bhoi andre hagini ki singi ngi lai ba ki don ka jing e khamtam agawede wi khna school ki bakwa banyo ya ka shil tribe kimla banyo namar ba kane ka ain kadang sakut hadu menta hapo gubernur umpat ai ya ka asen ka jong u agawede bat kane nagaliang jong ka dorbar hi borok kawe ka meeting nilai rai ba inlet how CM jongka KHADC ban kerpat EU ba insobha ban nang aino daka executive order khnang ba kani ka kam ka bala sateng menta labun benai khnang ba un yo ban ai shaki DC office ki jongi bangin yo ban apply ya ki shield tribe certificate jong ki khna school ne ki khna ki ba yo ya kane ka riti gudustur jongi hakbede bat kane ka shauboy bat ngilai keren ru kum ka dorbar hi borok kawe ya ka ba ninang penklan hakbede bat ka ki right ki jongi ki dorbar right ki dorbar kur ki jongi nang ne shakhmat khnang ba ninang la banang penbha hakbede bat ka sanchar khadar tan rai ki jongi ki bangidon hala ki jong ki dong ba ki thain ki jongi kita gide ki ba ngila ya keren bat ngila yakut hakane ka singi resibon